kan ni kalong ka khana ka bangin ranra a ka khubor ka balung kot ndai ka dan pat ka jungmut ka bakraw ka bayar ba ka balong ru ka pan I ka masim ka jingrap ka masim ka jingya tiblem ka yasim kum ka jingya ba dong unong samaria ba ba kani khana ka kran chapang ki khat janga village health council mandria ka ba ha pa mau kan ro block ka khana ka long ka jingrap yei be iriu temen ibla phapun riu sam ka arta ibasang ibasa apa ka snong mandria ka bajinga kamba atenta na po kasnong mo kun raw tamba kalong kasnong ka ba padal surok ba kuntiya ru kolong ka bajinga ba ka ba khoru khoram ka ba nya lu ba ki lum ki wa ki klau ki batak ru kumju ka khobor ka ba pha da ka health department ka thu ba ini long pmi bla pha police nam karta idon apne ka jingpang bp ka bajor ba ba idon kam ka jingarap ka ba kerki anda I se jaka suba ni nomor ka jaka ka bajinga bakal tiya ka ba khorum khoram ki trashnong ki samjing e ba pun poi I sing jaka suban nei lamba ka trei tom jing ki khot ka village council na kan kisnong mandria ya lamba ki khlagi ta ka slab kamjuru ilum ki wa khlagi ta pun poi I sedu ka jaka suba renggat ka jingarap jong ki doktor ba ki bor punya jong ka mokon primary health center na kit ini company hadu kan ni ka primary health center ban ai ka jing sumar ka bakki pada po ka jing pe jing kini ka ki doktor bikinas jong kan ni ka primary health center wala lara am sima yo ki video ne ki dor ki yo ki dor ki washishan ya ka jing ya nanti jong ki samla ki khot jaga village health council ba ini mera ila yo ya ka jing sumar hakate ka primary health center hadin ki jing pe jing mi pa jing sumar ki doktor bayarap susu yo I balapan paisna ni I hadu Ganesh Das Hospital chelong nakam tam ay ka jing sumar ka bakham ba susu hoy kalong ka khobor ka balengkot rei ka wan rapat ya ka jing thu ka bakhraw ya ka jing tresitom janga village health council man ay ka jing rap nakam takiru tamben mat ki bri ka na preng ka jing pang ka jing stom ki basa siki jaka nak kandong bar kham tam e ki basa siki jaka ki bajin jar ka likawan